Amud durte. Hmm. Begini ki armut ki don ya jingket kli. Bah pedeng ke jing kha khulung. Baka jingim jong di khulung ka syong bagi kiti ki jong ki. Ila Hmm. ong baka pun ka ha ka jong blai. Hmm. En rai ki dang de ki don pat ya ka ikhtiar. Kum ki nang yarapan ka khun. Baki la ban lei hei. Wala shumut dur le si masan kha la daw le khulung shan rang kin khnyap. Yu khulung na rendang na kin set. Na khmut tu khulung yap. Ka syong ha ka kti ki jong ki. Kum ki nang yarapan ka khun. Oh, cai coba pi ong pi ka penbi hi sibur ki jeperkan. Ti lada ka pun ka kha ka dai ka bentang ka jong ulei. Ti ki briu pade ki ba kha ha kan ki perthai. Ban penyap ya ki i kamba ki briu ki don ka bor pi. Ban penyap kan. Lamut ban Hmm. dekat ya ka jing im jong ki briu ha kan kan do. I kai ki don bor hanu kata ki briu. Ni mi Hmm. keren ya ka jing penyap ya ka mensin war ki mensin kim la. Ei ke badon nak ni kado ban pun kut ya ka jing im Jibril kidon nakajong ka benta kalak banlong ba ki wei ki penyap ngani itu ki briu hi ki penyap dala de ada ye keren Hmm. kam ya de kata Henry kani hang ni Hmm. tolong ba uni uskim thma jo kari Egypt usim haladi ya kabor kram ka jing jengai usngau kumbatang lamar ba ubat ya kabor sinsyar usngau ru bai ka jing im jo ki briu kando ru un batai lut mau Hmm. ni pek hang ni te kami ka hukum kawan sata em i kumba Hmm. u sinsyar ma u tang yanu ban im bat mano ban nam im apo chongka di Egypt. Hmm. Kani hang ni Pi pi kawai oh kalom ni hagi dekat ke basya khmat ni ya puli ba uni uparo ba elagi jong ki ba khaw ba tri ki dalom na ka meeting na ka jingalang na jong ki hmm, ban ban rekam ya ka tu ka jing ya rai ka jong ki da ka ba pen tre shitam khput ya ki kon Israel hmm, pen tre shitam khput hadu ba palat ya ka kardan walong ka penhiar ya ka kardan ki merau hmm, kata kalau ke strategi ke banding kong ban penduna ya ka jeng roy jong ini ki kon Israel hmm, timat lale ya kata pura ru kam shim isai so ngasimudur hmm, bamenta wanra sakar kom perkhat kar kom trekam ka baar ka strategi ka baar ban knyot ya ka jeng roy jong ki kon shemrang di Israel daka ba wanra ay kani naka ba pentre sito mene mentali te daka ba nyon ben sendan yai kulung wadang sukha tak ni kulung wadang sukha ba di kulung shemrang nyot hmm. penyap kata di strategi ka baar ba wanra ni parang So shushu ka wali ba kata dahagani ka buit ka baar shimle hi nakaliang jong kinong Egypt ban penyap ikini ki khunlong badang badang syuka Henry penon kam hi da kiken the Hebrew ban penyap iki Hebrew. Jadi kalau kaput ka baar, i kumba ukun pat yala di kat kajing temu, hendai penan kam pat dia dama kihi. Tonginya pa itu kedekot ke bakat nyo, i hang tu kan don usyabi bakam itanat. Kedekot ke bakat nyo ko ong, Henry kita kinong bat khun kila shepting yau blay. Kim shimle kumba utaus im kari Egypt ulah hukum yaki Henry kila riim yaki khun shinrang. Arteli ki kentin ang ngamot balong arsin laban ia kani ke kentin Henry. Kisin badon kani ke kentin Henry kamut kaya thu ik ki balong mar persya ia kabalah keren haswa. Abaning kong ong hang ni baki nong bat khun kim don dalay leilu kajing shepting yaus im haro la ulong unong sinsyar jong ki nani jong kari Egypt la ni la ulong ukenra
halor jongki bamaki kilong kum kimrau ya kata kajing syakting kam semrung haki henrei kajing syakting kajongki kalong ya ublei ubalong ustrai jong kajing im takang yung ibeningkong kabaar pat de ya baru ikunlung ibalapun bat iban sakha syakni kapatai ahok ban im dei kajong kini ki khondong kam dei hakarai jong kini ki arngut kinong bat khun dan ni kini kinong yarap ka khun kinong yarap an ka khun ki haban sumar i jing em i bathmai i bawan rung syakani kaperthai nakalenti jong ka kha kapun kumta ya ka hukum jong pharo ban pinyap ong hang ni henrei ki- kini ki khebru kan thai ki ri em ya kini ki khun shinrang na bang yu i hakani kan khot ka bakhat nyo kalong ka bor menta aka jingsin syar hakani ka kendo ka bor ka bakri do ka de jong paro ada ka baidei baka jik pentre kamru de haka bor ka jong sim paro ban ai hukum hendrai haka baidei bat ka jing em hebru ki sungothu biang biang baka jing em ka syong ha ublei kam dei house im hakani ka kendo kumta ka jing le jongki ka kentiu ya ka borom ka jong ublei ka banikong ka baar ko de kiri khop ya ka hop ban im ka bala khai ki syakani ka perthei kani ka long ka jing itanat jong ka jing i hang ni ya ka ben ya ka benta ka bai dei kini ki kenthei hebro sana ka wi kalian la ni jko amlong ka basuk ya ka kenthei hebro ingek bakini arngut bukila bendai ki bak kilong kemi hi ki bedon ki khun ki kiti baki kenne ben dan ni kin long persya yala ki parakur ki parajat lani ki kha ki man ki jongki lani ki parado parasnam lejong kajing im kalong ka bakordor bat ki kentat mardor hi ya kani kajing tbu ban penyap ya kini ki kondrong shenrang bat ong hang ni baki ri pen im ya kita bala ai hukum bade ban penyap iki di kata kalong ka benta ka bangi i kani ka dekat ka bakat nyo di pidan ye ban ong hang tu